kumba sau hajar senam menshwa ka temple ke jong Solomon kala yang hapo jong ka nongba ha Jerusalem. Bad la ong ba kani kala long kum kata ka pan snget ksiar jong ka nongba Jerusalem. Ka ba long ru ka pedengdu jong ka jing mane blai ha kani ka perthai. Lajan siteng na ka testament ka berim ha ka ba la tho ha ka ba ka simpor de ka bun bun senam ha ka ba usim Solomon urala ban penyang ya kani ka temple ban sngotu ya ka dur ka dar jong kani ka jaka ya ka jingethu kana pateng bat ya ka dur ka dar katno ka longa ba kraw ha ga ba ka perthai situlup ka buram ya kani ka jingtei bat bala nyoru ya kani ka jaka kum kata ka jaka ka ba khutam ha kani ka perthai ka nongba Jerusalem ka don ha ka benta jong ki lai tli kiwa kata kawa henmon ka pedengdu lani kawa Tyro Ponion bat kawa Kedron kini ki sentailum ki yang hapdeng jong kawa Kedron ya gabala khot da ulum Moria halor jong une ulum kidon sibun ki mau ki ba mi sabar bat ha gani ka jaka menta ka yang gani ka temple ka bala tip the dome of the rock katkum ka kitab Genesis ka lennong ka ba ar phu ar ka dekat ka ba ar ha ga ba u Abraham ula yo ya ka hukum ba un kenyano yala ujong ukun ba marway ujong u Isak halor jong une ulum Moria bat kani ka don ya ka jede bat ka temple mount kum kata ka jingja ka ba kongsan ha ga por jong usim David ya ka ni ka Jerusalem la senshar da ki Jebos ka nongba ka ba batang ya ka benta ka ba syate jong ka pedenglum haba usim David ula job thma ya ka ni ka nongba ka dei hosnam shi hajar BC bat ula penlong ya ka Jerusalem kum ka nongba ka jong u kumta usim David ru ula ra'no ya ka senduk ka jutang syapo jong ka Jerusalem bat dei ru ha ka kum ka por ula sedang ban penkre ya ka jingtei kum ka jingtei ka bane ban bujli ru ya ka por ban ra ya ka tabernacle jong u Moses ha ka bagila pendon kampalat saus pa snam ai menhendai kani ka nongba ha Jerusalem kalong ka jaka ka bakhuj bat ka berit hanrei usim David ula thit no ya kita ki pentha ka ba bat kani ka jakarap ka dei ka jakarap jong ki Jebos ha ka ba ula thit yaki bat ula penhe ya kani ka nongba namar ba kani ka jaka ka ka kham jrong bunsha ban ya ka nongba jong u David bat halor jong une ulum ka don kata ka jaka ka ba itana thadu katta kata bat dei ru halor jong ka jaka ula tei ya ka temple ka jong blai kumta haga por ya gaba ukun jong usim David ula senshar kata usim Solomon dei haga ba kum gari por ya gari temple las dang bantei hadin nyos nam jong ka jingtei ya gari temple kadai hosnam khandai spa an rupo BC ya gaba usim Solomon ula la ban pendap ya gari jingtei ya gari temple kham bun sin late halor jong une uju u mausyang uba mi sabar jong ulum Moria usim Solomon ru ulate yalade ya ke khat ke bathmai shapang shathi jong ke temple bat ulakaru saudong da ki kinra bat sha ki benta ba shakhmat jong une ulum Moria ya ke temple ke Solomon la penwandur hadin jong ke tabernacle jong u Moses namar ba laong kidon shibun ki jiade hapdeng jong ke tabernacle ke Moses bat ke per Eden ki babun ki rustat ki ngejba ke per Eden kadai ke nuksa jong ke tabernacle bat kum ta ter wat ye ki temple ke bahadinro kat kum ke jinget jong ki jiu baga per Eden ka don halor jong une ulum bat hangni udon uding jong ke jingim bat uding jong ke jingtip ye ke babha bat ye ke besniu bakini ki artli ki ding ki don hapdengdu jong une ulum ha ka bau Adam bat ka im kila penkhain bat kila bam na uso ubala dap ban mana bat la be na ru yaki shaphang mingi nangta la bu yaki kherup bat yaka waitlam kaba meding ha ka jingkhang ka shaphang mingi ban khanglat yaki ban bam yau tau ding jong ka jingim ha ka ba kinsa imru jiunom ha ka ta ka jingle pop prsa ka jongki ublai Knang ba kenla ban wan pai pat sha kata ka jaka ya ba ublei udon ki dei ki khun Israel ki balong ka dak ban wat byang ya kita ki denjat jong u Adam bat jong ka im ka jinglei lingba jong ki kherup bat ka jingrung byang hapo jong ka ne ka kper ha ki benta shaphang sepngi labu ru ya ka tabernacle ha ka ju ka tai ka jinglei kabamut na mingi sha sepngi
kane ka long kum ka jingpen inuksa ya ka kper eden ya ka tabernacle lapya ha ki light ligi benta bat kita ki long ka phalau ka ba sabar ka jaka ka ba kentang bat ka jaka ka ba kentang tam ka benta ka ba sabar ka yang na ka benta ka jingkhalam jong ka perthai katba ki benta ki ba kham sapo pat ki pen i ya ka rukom em ka ba kham janai bat ka ba kham khuj ha ga jingshisha ki rangba lendo ki to ki bla mikmat ye ki khun Israel ba ro ki la yach sa prang lingba jong ka tabernacle lani lingba jong ka temple ha ga ba ula ino ye ka perthai ban rung sha ka jinglong ka ba kham khuj chu chu nang ta ka la penla ru i u ban rung byang sha ka ta ka jaka jong ka jingdon ka jong blai da ka ba yach lingba ki angel ne ki kherub ki bla shnadur ha ka jingtap ya ka temple ka jong Solomon ru la pen wandur ba thik kum kini ki lightly ki kerdan kane ka temple ka chung Solomon ka he arsha ya ka tabernacle habangi pek ya ka temple ka chung Solomon ningkong ngi itho ya ka jingdon jong ka duan jong ka jingknya kane ka duan ka don hadu kumba ar pho pru e ka jingjrong bar ka jingyar ka jongka bat ka don ru kumba shi pho pru e ka jingkenjang nangta hagiri ki sautli ki dong jong ka ni ka duan ki don ru sautli ki rang bat lo ong ba ha kini ki rang ki don haki ya ga bor bat dai ru ha ga bakum gari ga jaka ya ga ba kila kenya aingu ya kimrat bat kine lo ong ba ki yang bujli ha ki te ki por ki banwan jong ka jingsha yap ka jong Jesu Christ kum unong suspa jong ga perthai nang ta sha ki benta shatei lamingi jong gari ga temple ka don ga we ga kinja da bor ga ba he ba bat hapo jongka kidon kumba khat artli e ki masi haga ba lightly na ki phai haga ju kaliang kumta hagi por ki ba mensua ki masi ki yang bujli na ka benta jongga bor bat ki ne ki khat artli ki masi ka ba mud ba ki yang bujli na ka benta ki khat arjat ki khun Israel ka ka ba don hai ka ne ka dabor ka ba he ka sat khut ya ki shipho tli ki khurnong habaro arliang jonggari ke temple nangta la penyat saudong jonggari ke benta ke basabar ban sat yagi benta ke bapar bat ke belapen kuit ru da ke jingle niam jong ki rangba lengdo saudong jong ka benta sathi sepngi bat sapang sathi jong ka temple kidon lai pateng lani lai mala ki kinja kamera ki balong kum ki kamera banbu aa sha ki benta ki basapo jong ki kamera kidon ki step ki bala snaru da ki kinja jingking ding ki bala ban kiu na ko ke kerdan se ko wipat ka kerdan baki ki yang kine ki longkum ki kamera bu jingbam ki bala ban rung da ka jingdon jong ki jingkhang ha ki benta sathi jong ka temple bat kini ki jingking ding kila ban kiu na ka wi ke kerdan se ko wipat ke kerdan hakmat jong gari ke temple ki don artli ki payanar ki bahe ka balong ru ka ta ka plau ka belapen kentang ya une upaya ubasakadang latip ya ka kertang jong u da ubat bat ya upaya ubasakamon latip ya ka kertang jong u da ujachin sajong jong ka lapen itna da ki tu lili ki bapho bada ki so pomegranate kini ki so pomegranate kilong ki dak ki sin jong ka jingroi jingpar bat ki khun ki ksu namar ki don sibun ki sembai bat ya ka nela lapru ha ki benta ki basapo jong ka jangkup jong ki rangba lengdo ka benta ka bakongsan jong ki jingkhang jong ki temple lashna ha ki artli ki benta ki bahe ki bala ban penphai arsin ka bala tapru da ka ksiar bat ka dur jong ki kherub nangta ki dingtolai bat ki sintiu ki bapho ka bible ki yathu yangi ba ka dur jong ki jingkhang ka dei kata ka benta ka basau jong ki kenro nangta ki babun ki start bible ki ngej ba ka dur jong ki jingkhang ka don sautli ki start ka jingkhang ka basapo jong ka jaka ka bakhuitam kalong kumju like no tang bandon santli ki dur ha ka jaka jong ki sautli ha ka ba ki rangba lendo ki blami khmat na ka jong ki khun Israel ki badai tangmaki ki bala banrung hapo jong ka ne ka jaka ka bakhuitam hapo jong ka temple kane ka bamod ba ki khun Israel ki la banrung sha ka jaka ka bakhuitam lingba ki nong mi khmat ki jong ki balong ki rangba lendo nangta sa ka wipat ka benta banrung sha ka ne ka jingkhang ka bakongsan ya ka ba kilaban rung sha kata ka jaka ka bakhut kani ka kamra ka long ka ba he bha ka don kum ba sau pho pru e ka jingjrong
ar pho pro ke jingyar bat lai pho pro ke jingkenjang ya gari ke kamera la tap daga ksiar bat la pen internet daga jingdon joki kherup jong ki dingtlai bat jong ki sentiu ki baphu kane kalong be tiket kum ka jingkdau joka jing internet jong ke per edan ya gari ke kamera la pen shai daki shipho tli ki kinja jing pen shai ki ba he bha ki badon san teli shaka wei ka liang bat kini ki de kita ki kinja tendong ki bala ban meding da ka basu thang yaki bat kini ki don ha ki jingkhang bat ki jingkhang ki berit haman la ki liang jong ka tedu jong ka ni ka kamera nang ta sha ka benta ka mon jong ka kamera ka don ka wei ka mi kabadon ru ki jingbam halor jong ka ni ka mi ha ka ba hang ni ki don kumba khat artli ki kinja jingbam ki bala bu hangta bat ki dei ki rangba lendo ki haban bam ya ki jingbam bat ki haban bujli ya ki jingbam halor jong ka ni ka mi haman la ka sabatan kane kalong kumju kum ka jishim mata jongi ka man la ka yo ya ukpu bat ya ka sakramen ha ka jing sanglang kumta ki pharya ya unu jingbam bat ki yasam ya unu jingbam sha uwei po uwei nadu ki por ki bam mensua kane ka yeng bujli ha ka ba ka jingsuk ka don bat ki bat ka long ru ka dak jong ka jialong sipara lingba ka jing I bat ka jingmap hamar persha jong kane ka jaka ka ba khuitam ka don ka duan jong ka jing ubi kane ka duan ka long kumju kum ka to ka duan jong ka jingknya ha ka ba ka don ha ka jaka ka ba long saudong bat hang ne ru ka don ye ki to ki sautuli ki rang ha ka ba wei po wei uyang haman lagi dong kumta dei halor jong ka duan jong ka jingknya ya ka bala thang ru ye ka do jong timrat kat ba ya ka duan jong ka jing ubi kabadon sha ka benta ka ba khuitam jong ka temple ha ka bala thang ya ki ta ki jing ubi ki bathyang ka jing ubi ka bala thang ha khmat jong ka ta ka jing tap jong ka temple ka pen I ya ka jing dwai jo ka ru khoi ki ban kiu sha ublai ha khmat jong ka ta ka jing tap ka jing pen kan mau ka long haswa bangan rung sha ka jaka jo ka jing don ka jong ublai kata ka jing im ka jongi ka jing dwai ka jongi bat ka jing le ka jongi ki dei ban long ka ba pen sngo bha ya ka mon ka jong ublai tang ki rangba lendo ki ba la ban rung sha ka ne ka jaka ka ba kin tang tam ka ba don hapo jong ka temple bat ki la ban ne rung hang ne tang shi sin ha ka shisnam ka ba long ka ta ka sngi jong ka jing pen yesuk haswa ba kan rung sha ka jaka ka ba khuitam ha ka ba ki rangba lendo ki la ha ban ya lingba ka jing tap ka ba itanat ka ba la shnaru da kisnyu ki ba don shibun ki rong kum ka rong purple ka rong sao ka rong blue bat ka rong le kani ka rong kade ka ju ka rong ka bla pendon kam ha ka jankup jong ki rangba lengdo ka bala buru ha ka shadam jong ki rangba lengdo kabala shna ha ka jingtap ya ki kherup ki balong ru ka dak jong ka jing pahara ya ka ni ka ja ka shong ka chung ulai kumta haba urangba lendo ula haban ya lingba jong ka ni ka jingtap ula hab ban ya ru lingba jong kini ki angel kani ka long be thik kum ha ka per edan la pahara ya ka linti ban lit phai sha ka jingdon ka jong utrai kumta ban rung sha ka ni ka jaka ka ba khut na ki ba khut tam hapo jong ka ni ka temple phin sham ba ka ta ka kamra kan long ka dur jong ka ta ka dur ka ba janai ha ka ba ka don hadu kum ba ar pho pru ka jingyar ka jingjrong bat ka jingkenjang bat yaki kenro saudong jongka la pen itnat da ka ksiar bat bala pen itnat ru da ka jingdon jongki kherop ki dingtlai bat ki sentiu ki buphu ki don artli ki kherup ki bahe ya ka ba ki la pendai ru ha ka senduk ka jutang kabala buru hapdeng du jong ka kamra ha ka ba ki thapnyang ki jongki ki piar na ka wei ka benta jong ka kamra shaka wei pat ka benta ka ne ka kamra ka pen I ya ka ta ka jingdon ringkat ka jong blai ha ka ba ula shong hangni bat ki pen I ya ka thong bat ka jingkut ka ba khadu jong ki khun Israel baro kane ka temple ka jong Solomon kam semlade tang ka ta ka dak ba ka don hapo jong ka nongba ha Jerusalem hanrei ka ba kham kong san hangni ka longba ka dei ka jaka shong ka jong ublai hapo jong ka ne ka nongba ha Jerusalem lingba jong ka temple ka jong Solomon ka jingpen baik ya ka jingpen I ya ka jingku biang juki khun Israel
sya ka jingdon ringkat ka jung blai bat ka bla hikai ru igi khun Israel banlong tangling ba ka jingknya ka bom jukut jong masaya bom syamladon ka nu ka pop bat ka dei tangkata kabala banlong ya ka jaj menru Israel bahkan yok biang ya ka jingdon ringkat ke jong blai hapo jong ka te ka jaj menriu ke boleh jit ke jong blai bat kata ka jingknya ka bala pendap halor jong ka dingpna ka don ya ka jingya par ka jing jengai tang khendet bat une ulum ubakentang bat kani ka te ka ta ka tempel ke jong Solomon kumtala da pikwa bangan wanra bangan batai syushu syapang kumno bagari ke tempel ke jong Solomon kala syapen pra haus im Nebukadnezar bat balai usim Nebukadnezar upen prano ia ke tempel ke jong Solomon kabadan hapo joka nongba Jerusalem kai ke jing perkhat ke jong syapang joka ke tempel bat kumno usim Nebukadnezar ula pun kre ia lagi jong di sipai ke jong hashwa bu un hirtma ia ke tempel ke jong Solomon kumta lada pikwa bangan batai syapang jongere ke jingsya hertma jongere ke tempel snobha sa like ya ke video khnang bangan snuthu ba pikwa bantit ya ke jingsya penjot jongere ke tempel ke jung Solomon kabadan hapo jongga nongba ha Jerusalem kabadan kane ke dome of the rock lani kata ke al kesamos jongki muslim menta hapo jongga nongba ha Jerusalem kabadan ru ke jia ke bakra hapdeng jongki khun Israel bat ki muslim ki badan hapo jong ka Middle East khublai sibun ta thadu be kendu ha go wipat ka video